Hadien ba u Myntri ba peit ïa ka tnat ka rep ka riang, u Bah Banteidor Lyngdoh, u la wan jurip ïa ka jaka ha Kham Samti Parking Lot kaba don ha Dem Synñiong. U la ai jingbit ïa ki nongrep na ki thaiñ Tynring, Nongmynsong bad Pynthor ban wanrah ïa ki mar rep jong ki. Na ka liang jong ka Deputy Commissioner jong ka East Khasi Hills, ka la ai lad ïa ki nongrep ban wanrah ïa ki mar jong ki ha ka 25, 26 bad 27 tarik mynta u bnai Jymmang 2021. Ki nongrep dang step ki la wanrah ïa ki mar jong ki ryngkat ka jingbud ryntih ïa ki kyndon ba la buh na ka tnat jong ka koit ka khiah ban ïada na ka jingpang COVID-19. Haba kren sha ki lad pathai khubor, ki nongrep ki pynpaw ïa ka jingsngewkmen ba ki la ïoh ban wan die ki mar rep jong ki khnang ba un lait ban pyut ha lyngkha bad khnang ba kin ïoh pisa ruh ban pyndonkam ïa ki jingdonkam ha ïing ha sem jong ki. Ha kajuh ka por, ka seng jong ki nongrep kaba la tip kum ka Hills Farmers Union ka la pynpaw ïa ka jingsngewsih ba bun ki nongrep ki la duh ïa ki mar rep jong ki bad ki la duh nongbha namar ka sorkar kam ai lad ban plie ki ïew die lang ha kine ki taïew ba la dep. Bad u President jong ka Hills Farmers Union, u Bah Commander Shangpliang, u la ong, ngim kwah ban leit theh ïa ki jhur ha Secretariat bad ka sorkar ka dei ban plie ïa ki ïew die lang kham bun tylli sha ki jaka ba kham pajih na sor, kiba kham duna briew, khnang ba ki nongrep kin ïoh ban wanrah ïa ki mar rep jong ki. Rep. Sorkar ai lad kumne te long tu biang ken da la ai lad kumne te. Da ai kumba lai sien taïew kumto te kham ïoh die te. Ai sien taïew te ka mar la duh lut hai. Ha. Saw la pyut, saw phi la pyut, saw lut. Kumba la ïa lut. Lami na kumno ne? Da ai lad kumne te long. Ai ïoh die te long la kham ja ken jingïa. Kdor. Kajak kajak da mede 20, da mede 15, da mede. Shu nong shano la shu die la ka die tang ba la ni stay. Nong shi shano la shu die la ka die tang ba. Lait na ka nget he lait duh kun lyngkha. Shano te nong tu la. Ngi ji duh ji ji te ban ïoh die her ken ban ïoh die ban ïoh. Kheit da nan kham ïoh die ra shan nei te. Ong jingeh suda hi ken ba. La shu duh ko lyngkha te mo. Don jingeh hi ki nongrep te. Lyngkha la shu duh lut, la shu lut. Ïa rep ka jor, ka psbin, ka kensur, ka songken sat, ka sohkhi, ka psbin. Bun jait hi rep. Ka kyrla. Bun jait hi. Win dit, win dit, win dit, ïa rep ka. Te da la, lai sien taïew te long ïa te nongrep long la kham im te. Katba dei ïa shi 20 30 ruh la kham im hai la kham ïoh kha hai. Na ka liang jong ngi kum ka Hill Farmer Union, ha kawei ka liang ngi pynpaw ïa ka jingsngew bokhoh, ka jingsngewsih namar ba naduh ba la pynjari ïa kane ka total lockdown. Te na ka liang ïa kine ki jhur ha kine ki sngi ba la dep ngi khlem ïoh shuh ban die. Te ka jingduhnong jong ki nongrep la long da ki klur tyngka. Tang ha kine ki khyndiat sngi ba ka don ïa total lockdown namar ba kam don ïa ka ïew. Hooid, shi bynta ha kito ki lai sngi ngi la ïoh ban pynïaid ïa kito ka ïew die lang hapoh Ïewduh, ka la ïarap khyndiat ïa ki nongrep. Hynrei hadien ba la pynjari ïa ka total lockdown la khang noh ïa kito ka Anjali. Ïa ka Anjali ruh la khang. Te ha ka jingshisha ngi la khmih lynti ba ka government kin plie ïa ki ïew naduh ka next day ha ki outskirt, kum kawei kum ni thaiñ Nongmynsong, kawei ha ki thaiñ Smit, kawei ha ki thaiñ Laimer, nga mut ban ong ki thaiñ Mylliem shatei, bad kawei ha ki thaiñ Mawïong. Te hynrei haduh mynta ka sngi, lait noh tang kane kawei lehse kaba don hangne ha Urkaliar. Na mynta kane ngi pynpaw ïa ka jingsngewnguh ïa u Bah Sam uba la ai ïa kane ka jaka na ka bynta ba ngi lah ban wanrah ïa ki mar rep na ki thaiñ Diengpasoh, na ki thaiñ Mawpat, na kine ki thaiñ Pynthor, kine ki thaiñ Nongmynsong hi ba ngin ïoh ban wan die ïa kane ka jaka. Te ngi sngewnguh shibun eh ïa u Bah Sam bad ai ba U Blei un nang kyrkhu ïa i ha ki kam ki jam ki jong i. Te na ka liang jong ngi kum ka Hills Farmer Union ngi dawa mardor na ka sorkar ba ka dei ban plie wut wut ïa ki ïew, ïa kine ki ïew kiba marjan sor. Hooid, ngi sngewthuh ba ka sorkar ka la plie ïa katu ka ïew die lang hapoh Anjali kaban long tang 2 baje haduh 6 baje janmiet. Te hynrei tang ïa kitu ki nongkhaïi kane ka mar ka jong ngi kan ym lut. Na kata ka daw ngi dawa ba kum u mar ba ki thaiñ mar rep dei ban plie noh wut wut sha ki thaiñ Mawïong bad ki ban katar ïa ka Mawlai bad ki Mawsiatkhnam bad ter ter. Namar ki thaiñ Smit dei ban plie noh wut wut ka ïew, te ki thaiñ Smit kiba kater ïa katu ka thaiñ Mawkynrew baroh khoit. Nangta ha kane ki sang Meiñ Ïewmer kan kater ïa kine ki napoh Mylliem bad kumta ter ter. Ngi pynpaw shisha ïa ka jingsngewsih namar ba phi, ha kawei ka liang ka ngi sngewnguh hooid ïa u minister ka rep ka riang uba la shim khia halor kane. Hynrei ngim kwah tang u minister ka rep ka riang un sngewthuh ïa ka jingeh jong ki nongrep. Na ka liang jong ngi ka union ngi kwah ba ka sorkar hi baroh kawei ka dei ban sngewthuh ïa ka jingeh jong ki nongrep. Namar tang shi sngi ruh ngim lah ban ap. Mano ban siew ïa kane ka bai lut ksan kaba long ha kine ki sngi baroh shi katta. Hooid lada phi ong ha sor ka long khapngiah eh ngi sngewthuh. Te plie wut wut ïa kine ki ïew kiba dei ha ki outskirt jong kane ka Shillong ban lait na ka jingkhapngiah la ka jong ka jong ka area. Hynrei lada phim plie kan wanrah jingeh ïa kine ki nongrep. Bad nga ngeit skhem ba kumba nga la ong ka sorkar ka dei ban sngewthuh, ym dei tang u minister ka rep ka riang lane ka department. Ki baroh khoit kiba don ha ka sorkar, la ka long ki district administration, la ki long kino kino ki bor, ki dei ban sngewthuh ïa ka jingeh jong ki nongrep. Ngam ong ba ngin ym ïada na une u khñiang jingpang, ngi hap ban ïada na u khñiang jingpang ïa lade, ngi hap ban phikir ïa lade. Hynrei ki mar ruh ki hap ban ïaid. Kam lah ban long ba ngin shu buh ban ong ba ïa u jhur kheit mynta sa die hadien shi taïew, kam lah ban long. Na kata ka daw mar mar mynta hi ka sngi dei ban plie lut baroh khoit kine ki ïew ha ki outskirt, khnang ba kan ym long ka jingduhnuh than ïa ki nongrep. Ka jingdon ka lockdown ka la duh nong lypa. Te hynrei ka jingplie ïa kine ki outskirt ïew ha kine ki jaka kum ha kine ki thaiñ kiba kham jngai na sor kan ïarap la kumno kumno 40 50% ïa ka jingduh nong jong ki nongrep. Te na kata ka daw hooid ngi sngewthuh ba lehse na ba ka jingong jong ka sorkar ban pynslem ïa kine ki ïew, lehse ki ong ba ka dei na ki kam paperwork jong ki, hynrei kane kam dei ban shim por ïa ka government ban notify ban ong ba ka ISBT kan dei ka ïew jong nongrep. Kam dei ban shim por ïa ka government ban notify ban ong ba ka ïew Sangmeiñ ka dei namar ki nongrep. Kam dei ban shim por ïa ka government ban ong ba ha ïew Smit kan don kawei ka nongrep, ka ïew nongrep. Ki dei ban leh wut wut ha kum kane ka por. Kam lah ban long ba ong ba ngin sa leh hadien shi bnai ar bnai, te ha kata ka por u mar rep u la kut. Ngim kwah ba na ka liang jong ngi ki nongrep ba ngin leit theh ïa une u mar ha secretariat. Ngi kwah ban die ha kine ki nongkhaïi kiba lah ban pynlut bad ki nongbam jong ka sor Shillong hi baroh kawei. Khasi jong ngi ruh ha kum kane ka por ngin ym da ïa thlia than ïa kita ki jait jhur kiba wan na sha dkhar, hynrei ngin ïa pynlut shuwa ïa une u jhur Khasi khnang ba ki nongrep ki jong ngi kin lait im tang khyndiat khynsoit na ka jingduh nong.